Henne kasngi ka arpo itri ujemang, ka reach Shillong Ministry Shillong, kala sedang ya kalempung yala ka sports, kaban pelong ars ngilenter, kaban kut no ala syai kasngi ka arpo artri ujemang. Hakani ka jinga kop kapala pelong hamadan ka bahaka Shillong lumpengat, lai shimbentari ki kena jong ki art ligi school, ki banakani ka nongba, ki bahapo ka project jong ka SSE, ki bala penyada ka reach Shillong Ministries, ka wei halum ding so, bat ka wei pat hamola nongkwar. Henne kasngi, ki kena ki badan haduk shispa arpo ngut baro, Kala shimbenta ki jinga ko baper kentup na doki sack race, spoon race, three-legged race, ka long jump, bat ki wei. Ban penlong yak ni jinga ko, la kershan pisaru da katanat sports and youth affairs jonga jela, ka bala senyang shilak tingka. Ka reach Shillong Ministries na kaniga pisa, kala pendon kam hakaban penbiang ru yaki juti yaki ni ki kena, bat kumju ban aibam sngi yaki. Subhawe takti yang baru. Blood, look at those stones. I need love to cry, group of